Kejingelang pat ba bala khot pen long na ka joint action committee bekin top ikikat tu kat ni giseng kiba persha ekajing pen kot tamasa cherry blossom ha ka khat khandai trik nai weng arhaja arphulai namar ba ka hap ha ka sngi ublei kala pulam no ha ka sngi shphoterik unai weng arhaja arphulai ha bhoiram bong kani kejingelang kala sha pen pulam ha ki borsh nong ka bhoiram bong lom dait khla halor ka nong rem ba ka GAC ka persha tamasa cherry blossom kum tai ki nong yalam na ki seng met kin huan ba pher kila shupen ngau no ikijing kren jingki ling ba ki lat pathai khubor kani gijing yalang kala de ban ya chakmat klem gijing dan u chairman jangka uba bai teilang lapang namar ba ula sha kem no ha kamet khandai tarik unai weng arhaja arphulai halwa gijing suba ba upersha ekani ka tamasa GEC hakani sngi kala khot yak bat da ka jinglum pai ba ban yo ban penshai pai ba Henry namar bangim shem la yo lat pan pelong na kaliang jo kasnong kim ai yangi ya ka permission bat kumta ngim kwa ban le don bor bat ni sange no ya kani ka jing yalang pai ba ka jongi bat kumta hakani ka sngi pat ni penshai shekpi ki pai ba balai bangi don kamban persha ya kani ka sngi ublai kabadai ka sngi penkut ya kani ka cherry blossom festival namar kum ki khon kristan ngai baro amdai shu tang bangi hiro kasngi ublai kamdai tang hapo meghalaya la ne hang ne po jala jungi bangi tip ya ka kadai ka wei na ki sngi bakhoi Henry ha satlap jong ka perthai shitlop jong ka perthai ngi tip te ya kasngi ublai wat ki officer ka ki khang ki school ru ki khang te lada da ka state government ka badai ka ta ka kli nong senshar hapo ka jala ka jongi kan pelong kum kini ki festival shanoti ngin la ban khang ik ta ki mela ya kita ki fet ya kita ki jingkwai ha ki sngi sondi lada da ka state government kan yalam dei namar kata kan ni ka joint action committee ka mi ari boy ai bakan long ka jing sedang yangi ka jala hi barok kowe bangin sngo tho bat bangin buram kerpang ya ka sngi blai da ka jing sngo khia batru da kamen sim ka bubrom ya ka ribhoi mi ngi presbytery bat kumjuru ya ki katu kat ni na ki riungai balang kristan ki jongi ki balapan pau ya ka jing ngau khia halor ka jing penkut ya kan ni ka cherry blossom ha ka sngi sonde kumjuru ya UMLA jong ka mau hati ubadairu uju ha ka juk repor de MDC ulapan pau ya ka jing ngau khia bat ki kwa ban penkerya ya kan ni ka cherry blossom khamtam ha ka sngi sonde ka sngi ba penkut ya ka dekumta ngi hang ni ngi kerpat ya menteri sarkar jong ka department tourism ba polling do gabangi tip ya phiru phidayu khun kristan majority ki badon habok ka cabinet minister kidai ki khun kristan ngengej na phi ba phi snok tho thek ka ai ka ne ka si sunday de ngi kerpat ya phi kan ba phin kham ben jen sor ya la ka jong ka jinglong ka jingim ka jong phi phin kham pek bnia bha kumno ban sanshar ya la ka jong kashimet ka jong phi bat kham tam ru phin la ban sanshar ya ka riti sanshar jong upai ba namar ya phi la thong da upai ba buram ken ya upai ba haba upai ba wan sha phi khndiat ya iba pol ngakan mau men haus nem hajar bat hau hajar iwe kala don ka movement ka bama phi alam ngi mi na ki college ki jongi ngi mi na ki jakatrei bat ru ki don ki long kime ki ba armet ru ki mi na ki jakatrei jakata ki jong ki yabe ban support ye phi bat ngi pen kan mau ye phi ka ni ka por ba mangi ngi wan hang ni phi persha yangi bim ailat bangin ye kendo ye phi nadu ka khat nyau tarik ni lapha ye phi da ka shiti bat komjuru ha ka khat khandai tarik ni lakwa bani kendo an rai pim ailat bangin ye kendo bat men last week ru ngi la pen rimai ni phi da ka shiti an rai ngim yola bani kendo hadu kan ni ka sngi ka pamantar ngim shim la yola pan pelong ye ka ni ka public meeting ngi pen kan mau ye phi ba pol men ha ki snam ki balalek ma phi bidang long unong yalam mangingi bot ya pi menta gini ki den jat jong pi ki degi mati ki bama pi alam ingi to kini ki mati ki jong pi kwa ban lilam no yaki menta leng ba ki sarkar to perkhat ba ba pol la da pidang dei si sau tau do usnam ubadei si sau tau khun badap pura jong kari bet ka jai ban riu perkhat arsien bat shipau sen chispa sen ro ba pin sngo tho ban pen kerja tarik no kadang biang ti kapor ba pin kerja no lada kata kalai baji fi ong ban pen kerja agak kat kendai tarik henry kat tarik kampat kerja kadang dei hi ka siu blai dis ngo bah ban perkhat lem kham tam phiru phidayu khun kristan bat kini ki badon ha ka kabinet ro gidai bon na ki long ki khun kristan ya kaliang ka jongi ni song perkhat abi dei ka jingle don bor jong ka government ya ka ba kane ka jela ka jongi ka jing yo i ka jongi kamdai su kum kata ka
jela ka ba sensyar pai ba kala dei ka jing sensyar donbor jongnor jongno na kata kadau da kaliang ka jungi mismo ban penram jur ya ke government ya ka ba wat ban perlong ya kini ki jing penpau ka jingi ya kata ka jing persya ka jungi ha bidai wat kani ka festival ka ba belong ha ka singi ulai ni penram juru bat ngi so kia adu kata-kata ya ka ba ngi kum ki pai ba kum ginong song jong ka ri India nyin mamla syu ban mi sekmat nyin mamla syu ban kran ni ka ai ka khia ka shon jong ki pai ba Kristen ni wan hang ne na ka dau san jong ki pai ba Kristen ki banget ba ka singi ublai ka de ka singi ka bakartang ka singi ka bakarpang ingi kum ki kun Kristen na ka dau ngi kwa ban penpau sa ka perthai nyem ting nyem ri ba ka singi ublai hi ka de ka singi ka bakarpang ka de ka singi ka ba kong santam ha ka jing im ka jungi kum ki Kristen habidai ka jingkran jong i deputy CM hai kini ki dayo ki bala depno da kaliang ki jong ki tiong ba kadai tang kene ka sin ka ba menta ka ba kin pelong hai ka bedai bet kene ka singu blai da kaliang ka jong i ai khu blai i ba kani ka jing ki ka jong i kalalong ka bejok wal ada ngimla ban penkungu ya ka sarkar ha kene ka tayo ka ba menta ha kini ki singi ba khat khandai tarik hai ngimla ngim syam la penkungu henrai kai ka jing senang bat ya ko government kalong ba nang nang syakmat ba kampit chu ban perlong kino kita masa ban yamane atau blading utau blay ya atau ding the Japanese kimdai chu ban perlong kini kita masa ban rakhi lane ban penen burom yuni blading gijongki bat kadai ka jing senang ya ka government hi ya ka sarkar hi ba kampit chu ban perlong kino tamasa hagasngi ublay khamtam hakini ke area gijungi pai pa nang senang kumju nak kalian jungir bidon ni kata kisno ba game soi hap ya ikut ya ka cherry blossom ha kasi blay ho ngem persya ya ka jipelong ya ka cherry blossom ha kiwe pat kisni ko ya like no kasi blay namar ese kan kentiu ya ka revenue jong ka sarkar namar kumbalong himenta ka sarkar kadon hapring ke jik nama ki kinong hikai kim yo develop ki asha ki syak develop ese ka revenue ka bami naka cherry blossom festival kani rap sibon ngi ro ngim dan yakub kita jik persya handrai ngi smokya ha ka pede ba ka jik perlong ya ka cherry blossom ka berikut pat ha ka si blay ka ba ngi kum tikun Kristen ku bagi aktif ya ko ka jalan nagalia kum banyu klai person kita kinong Kristen ku bagi nyu kentang hadu kata-kata ha ka si blay de handrai meta ka si ngi ayo dip ba nakalia ka sinong kim sam la ai jingbet pulang ya ka public meeting hakan ka jaka watla nakalia ka JSC ka laptop ka district administration ringkat pat ki kinong sinong la kinong ilap sinong hakan ka jaka dan rai nomor bagemla pada yo ya ka permission nakalia ka sinong ni nakalia ka JSC ringkat pat ka HYC hidup bukju ngilap sange ya kan ka public meeting henry ngi penpau pat ba dari leiru ngidap la ka sokya musim haga bidai bat ka jik penkut ya ka ciri bersam haga singu blai ka badai ka singi ka ba kentang ka badai ka singi ka ba ki rungai Kristen ki burom ya ka ka singi yang menjangi Jerman ngim sematif bat ka ka ba ngila keli nak ki department de kim semla jubat ni kim semla batai ba ka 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 dau ayu ka ba usak kem ba de pose ni kalong le ka jinglek keli ka jungi haka ki hako polis apa jala nak ko ni ni nak yang ni so persya so renjur ya ka ba kanu belum kadau percaya ni ba ada kadau bisa kan gitu ni yang kadau balong ni ba mat kadon kanu ka jingmu na kasorkan na kanu ni bentuk ya kata Andre kali jadi sakam jadi ba kendep pesan ni haba so belum ya kan ka meeting ni mangila kali na ko ki jaga di kana ni ka ba bisa batai ke reason ka ba biang ba nak kadau ba isa kam konsep ngintip saya kanu ka don ka daw ka mintai dan sarkar le ka kampua ini bangin ngaj kumat kan ka persa jini kata kelak